Nga thrang dik dik ban ïoh ïa ka jersey jong u Lionel Messi, ka jingangnud kaba khraw jong u Vozinha shuwa ba un ïakhun pyrshah ïa ka Argentina. Kawei na ki khubor kaba la ktah ïa ka mynsiem jong ki nongïeit football ha kylleng ka pyrthei. Kane kam dei shaphang ka jingïakhun ne ka jingïaknieh nam lahduh, hynrei ka dei shaphang ka jingburom jong uwei u nongïalehkai ïa uwei pat. Shuwa ka jingïakhun hapdeng ka Argentina bad ka Cabo Verde ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem, u kapten bad u nongap kol jong ka Cabo Verde, kata u Vozinha, u la pynpaw ïa kawei ka jingsngew jong u kaba u la bat naduh bun snem. U la ong ba u thrang eh ban ïoh ïa ka jersey jong u Lionel Messi hadien ka jingïalehkai. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u Vozinha u la ong ba u Lionel Messi u dei u nongïalehkai uba kyrpang tam ha ka histori jong ka football. Naduh dang rit u la peit ïa ka jingïalehkai jong u bad u la sngewtynnat ïa ka sap kaba kyrpang jong u, ka jinglong sngewrit mynsiem bad ka jingïalehkai kaba pynkmen ïa ki paidbah. Kumta ka Cabo Verde kan ïakhun pyrshah ïa ka Argentina. U Vozinha u ong ba kane ka dei ka por kaba u la ap khmih lynti la bun tylli ki snem. U Vozinha u la pynpaw ruh ba lada u lah ban ïoh ïa ka jersey jong u Messi hadien ka jingïalehkai, kan long ka jingkynmaw kaba kordor tam ha ka jingim jong ka jingïalehkai jong u. U ong ba ka jersey kam dei tang ka sopti, ka long ka dak jong ka jingburom bad ka jingkmen ban ïalehkai pyrshah ïa uwei na ki rangbah tam ha ka histori jong ka football. Hynrei wat la u Vozinha u burom haduh katta katta ïa u Messi, hynrei u la kren shai ba ynda ka jingïalehkai ka sdang, un klet noh ïa baroh ha madan um peit shuh ba u dei u Messi ne mano mano. Ka kamram jong u ka long ban ïada ïa ka kol jong ka Cabo Verde bad ban pyrshang katba lah ban khang ïa ki kol jong ka Argentina. Kane ka pyni ba u Vozinha u dei u nongïalehkai uba tip ban pynïapher ïa ka jingburom bad ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka liang, u Lionel Messi u dang bteng ban thaw sa kawei pat ka histori wat ha ka rta kaba 39 snem. U dang long u nongïalam jong ka Argentina bad u dang pyni ïa ka jingïalehkai kaba phylla. Bun ki paidbah ki ngeit ba kane ka lah ban long ka World Cup kaba khatduh jong u Messi. Kumta man ka jingïalehkai jong u ka long kaba kyrpang bha. Kane ka dei ka daw ba bun ki paidbah ki kwah ban ïohi ïa ka jingïakynduh jong kine ki arngut hadien ka jingïalehkai. Ki kyrmen ba hadien ka jingïalehkai, u Messi un ai ka jersey jong u sha u Vozinha kum ka dak jong ka jingïaburom. Hynrei haduh mynta ym pat don kano kano ka jingpynskhem ba kane kan jia. Ka dang long tang ka jingangnud jong u Vozinha bad ka jingkyrmen jong ki paidbah. Ka Cabo Verde hi ka la thaw histori da kaba poi sha ka knockout stage jong ka FIFA World Cup ha ka sien kaba nyngkong eh. U Vozinha u la long uwei na ki nongïalehkai kiba kongsan tam ha kane ka jingïaid lynti. Ka jingïalehkai jong u ha ka group stage ka la pynïoh jingïaroh na bun ki riewshemphang ha ka football. Mynta ka jingïakhun pyrshah ïa ka Argentina kan long ka jingtynjuh kaba khraw tam ha ka jingim jong u. Hato un lah ban khang ïa ka jingpyrshang jong u Lionel Messi? Hato ka Cabo Verde kan lah ban pynkyndit sa shisien pat ïa ka pyrthei? Lane ka Argentina kan bteng ïa ka jingïaid lynti sha ka nam lahduh? Nalor kane, kawei ka bynta kaba bun ki nongkyrshan ki ap khmih lynti eh ka long ka por hadien ka jingïalehkai. Hato u Messi un leit ïakynduh ïa u Vozinha? Hato un ai ka jersey jong u? Lada kane ka jia, kan long kawei na ki por kiba ktah tam ïa ka mynsiem jong ki nongïeit football ha kylleng ka pyrthei. Ka jingïakynduh kum kine ki pynkynmaw ïa ngi ba ka football kam dei tang shaphang ka jingjop bad ka jingrem, ka dei ruh shaphang ka jingburom, ka jingïalong paralok bad ka jingïatylli jong ki nonglehkai na kylleng ka pyrthei. Ka jingkylli ka long, hato u Lionel Messi un pyndep ïa ka jingangnud jong u Vozinha da kaba ai ka jersey jong u hadien ka jinglehkai, ne kane ka long tang ka jingangnud jong u Vozinha?